Kublai pi iway apring subhai pi second ke amen faithful and true channel. Pada ke singi yusin second ke jing pen kre ya ke singi Pentecost. Pada ke singi ke bakhatsan. Pada ke singi ye pet ya kane ka jing don jing long jong umen sim bakhuit ha po kabalang. Umen sim bakhuit u kudaulanti pada Christian ya kabalang. Na ka Catechism of the Catholic Church nomor news pa rupu pra ka tho khnang bakanla ban pendep pura ya commission jongka umen sem bakhuj u ai halor kabalang ya ki jin ai ki babun jaj kat kum ki kerdan bat ki sap ki phong bat hakane karukom ukudau lenti yaka. Ini yaka balashim naka Lumen Gentium paragraf ke pasau. Pada ong biang yaka ni kejing ai ne kejing don jong unu umen sim bakhuj ha kabalang. Umen sim bakhuj u ai halor kabalang ya kijin ai pada ong gifts ki babun jaj kat kum ki kerdan. Ha ka balang ngidon ki kerdan. Ngidon ki kakerdan ke bahalor du ngidon ya unong nong yalam u bakli du ngong ya u pop u pa bakhuj nata ngidon saki bishop ya hapring ki bishop ngidon ki balong cardinal deacon pagi kedan beper hapring jung ki bishop dan saki archbishop ki bishop but ki auxiliary bishop kini ki kedan bishop sudah but katkum laki kedan katkum laki benta nang tai ngidon hapo jongki ngidon saki lengdo hapo kilingdo ngidon saki deacon nang ta hapedeng jongki ru pajba ngidon kiruniam kentei bat chendrang ya ki chendrang ki brother lay brother ya ki reuniam kentei ki sister ta ngidon sa kini ki reuniam na kapedeng jongki ru pajba ki bamde ki ba yo jeng pen kentang ki su smai ban im kum kiriuniam hari kimde ki bala kentang ki bala pen kentang kata ka origination ki yakingi ong tangka profession of vows hapareng ki ong but idan sakiwipat ki rupai ba ki bam sim yakene ke jing smai ban im marwe ban sekri yo try tikini kilong kita ki kerdan ha kabalang nang tahlor kini idan sakini ki sap paper yang ki charism ki sap ki phong cuman simbakui kini ki sap ki phong ru ngidon ha ka kerdan jing long dekat hakene ga balang ha baro ha nakabanta baro ki pat ki jong ublei ki khun ki jong ublei for all the people of God kani ke charism kadon kemut na ki ini ki bidon ki kerdan ki pakam halor but hadu ki rupai ba ru kidon kini ki charisms but ngi i hakabalang ru ngidon kini ki charisms kini ki sap ki phong ki paper but hakane kurkom une umen sem bakhuj u kudau lenti ya kabalang nangne shakmat kabalang ya kaba la aibor da ki jin ai gives jong unong seng jong ka but kebayai ne ha ke jing rakhe ya ki hukum jong ke jing each spoon ka hukum jong ke jing singauret but ke jing len la de kayo priang ya ka mission jong ke jing pen bena but ke jing pen yang hapdeng baro ki jaj ben riu ya ka himai jong ukris but jong blei but ka don ha ka perthei kemun ka balang ka don ha ka perthei ban long u sumbai bat kejing sedang jong kata kahima kene rulesim naka Lumen Gentium light of the nations Lumen Gentium light of the nations paragraf kebasan but aga Catechism of the Catholic Church nyau spa sapunyau ong umen sem bakhu ya ubau Chris ukli utese halor kitikot jong utei upen km animate but upen kentang sanctify ya kapalang kadai ka sakramen jong ke jinglong sitili jong ulaiwei bakhoy bat kibriu ke kapalang hang ne
kabalang kadai ka sakramen jong ka jinglong shitli jong ulai wei bakhuj bat kibru haka pareng ka jing batai ya kan ka tien sakramen kolong haka rukom batai ka basuk outward sign of an inward grace mut kidak kishin kipapau jong kijing ai kibadon syapok ti kini ti kabalang kalong hakani karukom but ong sisin kabalang kadai ka sakramen jong ke jinglong shitli jong ulai wei lani ong ru trinity bakhuj bat kibriu te kere kene ka sakramen te bangin long kita kiba ya long shitli si shabur ublei kemut ngi khot kede ke jing khot ya kibriu barok jong ka perthei ban don ha kabalang bandona kabalang namarba umen simuku ya uba ukris ulong ukli ute sei halor kid khat jong u utei upen khem bat upen kentang ya kabalang di komen kepara kini kejing don jong men simuku hapo jong kabalang utei kudau lenti yaka haba ong kabalang kabamut nadu ki rit kiria kidkhot kibarit kibaria hapok kabalang kiriu pajba hadu unoy alam bakli du jongka kidon ya umen sim bakhuj kidon kilong kabalang kilong kadkhot oi upop ula benlong unoy alam tangba unoy alam bakli du udehi ujisu mauhi ulong ukli pat mangi barok khoj langi long hakano ka rukom jing im jungi ha ka jinget lane along briu man briu ru ngidei kit khot jong ukris ngidei ki kti ngidei ki skor ngidei ki khmat ki jong ukris ma u dei ukli wa penjai ya kan ka met mangi barok khot ngilong kit khot jong kan ka met ki jong ukris ka met ki jong ukris tungi penkut biang sisin ku bangi penkut man kasngi ya kane ka jing ya plejumut halor jong jing pen kre jongi ya kene ka Pentecost ka jing ken mau jong ka jing hiar borba jong umen simboku uba ai bor ya ki senran ya ki apostol man pen slur ya ki hoj ki latip ya ka mission hanrei kejing wan hiar jong man simboku kalau weng no isi sendon ya kajing ting jongki ya kajing ting jongki berkilalong ke baslur kim don jing ting wat lada kin sa sya peniap kin sa pen sya pensitom kan ka bor jong man simboku kal ai yaki yakata kajing slur perka deuru ka wei jong kajing ai jong umen simboku yakaba imangi kidkhot jong ukris you don't come bahaya kane namar bunsin ngilong kibatip ya ki halor ke jinget tembangi ting ban pla ngi ting ban kren ngi ting ban im den mar kata hakane ke jing pen kra ke singi pakat san kene ke jing khat ingi ban long ki baslur namar umen sembo ku ulong uba kedaulenti uba yalam ya kabalang to hakane ke singi ngin sa sedang ya kani jing duai rosary hauman simba khuit nga khat nga wer pi pen ya snok lang pat nga hakaban duai nakaban ta ki jing ai ju man simba khuit nadu kani ka singi hakatang kupa badu kun man simba khuit amen nga ngeit hauble pa don bor bara nong thau ya kabeneng wa khandau but how jisu kure kun ba marwe jung u try jungi yaw bala pun na man simba khuit yaw bala khan ka maria thesuti yaw bala shale benye po Pontius Pilatus la sanar pranai u la yap la tebu la hiar sheki ba yap ha ka singi ba lai la mi pat na ki ba yap la kiu shepeneng la shong shkaman u blei pa badon bor bara nang down one part ban bishari ki ba im ba ki ba yap ngait haman sim ba khuit ha ka balang Catholic ba khuit ha ka jinga slok ki khuit ha ka jing map ya ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing im bom chukut amen
ko kpai jungi uba peneng ka long ka bakoi kerteng jome kan wan ka himai jome kan long ka mon jome akhandau kumba peneng to ai ngi mata ke jing bam jungi ke bahala ke singi pato ma bengi ke ringkang jungi kumba ngi ru ima be ke balet sniu yangi wadalami sa ke jing pensoi re to pelai jingi na ka basniu amen kublei ku Maria ka badap da ke jinga e utrai don bat pa ra ger ku ye phana pedengi kan thei bala ger ku yo so ka po jong pa Jesu ko Maria bakoi ka keme jong blei utwain ka banta jungi kinong pop menta ber ka por ke jing yap jungi amen ka buram hauk pa bat hau kun ber haman sim bakoi kumba ka long haba maning kong kum ju menta ber barabor junam lai junam amen ni sedang ye kene dakaba ni ya onglang ya ka Lukas iwe lai pusan uman sem bakoi un sahiar halor jong pi par ka bor jong bakli tam kar saka serngeu ya pi dingin ong ni kene ya kisipo sembo da kine kiktin ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pendap ya ke jing im jongi ka buram hau pa pathau kun bet hau man sem bakoi kumba kalalong haba maning kong kumju mantaud barabor junom lai junom amen ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi betin ya ke jing im jongi ka buram hau pa bat hau kun bat hau man sem bakoi kumba kalalong haba maning kong kumju manta bat barabor junom la junom amen ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen kentang ya ke jing im jongi ka buram hau pa bat hau kun bat hau man sem bakoi kumba kalalong haba maning kong kumju manta bat barabor junom lai junom amen ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi de ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ko man sem bakoi ko jing kularo trai jongi pen klang hangi da ka ding jing blei jome ka buram hau pa bat hau kun bat hau man sem bakoi
kumba kelalong haba meningkong kumju mentah bat barabor junom la junom amen komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ke jing im jengi da ki jen ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ke jing im jengi da ki jen ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap yangi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap yangi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong komen sim bakui ko jing kularu trai jengi pendap ya ki jing im jengi da ki jing ai ki so bat ki sap ki phong ka buram hau pa bat hau kun ha man sim bakui kumba kelalong haba meningkong kumju mentah barapor junom la junom amen wan man sim bakui pen syai ya ka dunut jenga pengen yu i ya ki ki badai ki jong blai wan man sim bakui ha ka jingmut jenga pengen tip tu ya ki ki badai ki jong blai wan man sim bakui ha ka man sim jenga bangan long tang jong blai pen kentang ya kat ka ba nga perkhat nga kren bat ngale kenang ba ki baro kinlong nak penta ka buram ublai amen haleluya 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 Jisu ngero eme ngisungu eme ko ble ko paha ngisungu eme ngero eme ko mansimba ko ngisungu eme ngero eme ha kerteng ko pa berkun mansimba ko amen ko ban kapara ti ketugi bampat yo simata ha kene kapor pila ban simata ha kene kapor da kapa pisa pe biang ya kene ngab ha biang sesisin ti ngit kene ka ai jing mentoi ya pi da ka pen krep ha na ka penta ka jing hiar lane na ka penta jungi ka jing pentamai ya ka jing yo pediang yo mensim ku ya ki bangi yo pediang ha ka singi baptisma ha ka singi bangi sim ya ki sakramen ki paper ha ka jing im kristan ke jungi di konmen ko para to ai ba mensim ku unong kedau lenti ya pi mensim ku ubalong wapen ya sno banlong shitli bat ukris mensim ku ai ya pi ke jing slur bat ya ke jing shirham nakapanta ukris mensim ku ai ya pi ya kane ke jing slur ban pla ya ukris da ke jing im da ke jing batai ke bajai bat ru lengba jong ka jing im bapura kum kidkhot jong ukris utrai an kurkhu ya pi iwe pe iwe in second